Parlog bi session part ngai kublai pi hagani ka step ke bamanta. Kublai sibun ya ki viewers ki bela jukersan yang anak wei kepor sek wei kepor. Hoi video ngampat da upload hagani ke channel ya ki video ki bangatmu han rei ngamban sepat man upload ya ki video ki badon kam. Hakini kita yo ki baladap la upload ke wei video pangalayo bantam ya ke wei ka. Wallet rei kat aduk mentah 4 ladon ki bafun. Ya ke wallet ke badon artli ki ATM card ke bangala play ya ke video. Te mentah hakani ke step ke bamta kat bangadang yai na yeng panwan siyo. Malayo bantam yang sakwai pat ke wallet. Ka badon ya sibun ki jingdon kam rengkat kapisah ke don kumba san hajar tam iai kapisah te kumta don bok pat bagani ke wallet kadon rengkat bat kikot kislah ka kerteng ru kumju don ya ka fast tag nang ta ka driving license kini ke driving license kedai cong i pa cong biak ba arsang mah ide ba natura te kumta akan tujur ya pi ki parlok baro ki bawan skiyo ki hat ba kinom le kerles ki subha banda ya riba ya lagi jong ki tiar kitar ki jingdon kam ki jong pi namar knang ba pin lai na ki jingdu nong kam tam hagalian kapisa bat kikot kisla ki badon kam namar bonsin ngiju syam hayo mabun tangki baut ki baja kamni kumtai henry yo le se kadai na ki jing kerles ki jong pi ba pilak penhap na ni pi bread akan kono ke jaka te kumta don bok ba na kalian jonga ngalayo bantam ya kini ka wallet ka jong pi ka ba mangi ngidon ya kam sim jong ka jingi tip lem ka bangim kwa ban sim ya ka bah jong no re jong no henry ipen sai pi ba kinong song yo ru bar khoj ba kin don da ju kam sim knang ba ba wan skiyo ki han kin yo ya ka jing mentoy da ka jing ya trelang ka jongi kumta na kaliang jong pi ki ba wan siyo subha ban da yari kendong ya la kitiar kitar ngim kwa ban yo i ngim kwa ban sem kum kini kijing ja kijing ut kijing penhap kum ni kum tai nrei ngi kwa ba inlong ki ba fix yala kijong kijing dong kam te kum ta ngan ai do number phone ya pi ba ar sang ma ba pin phone hau niu number nreu khandai not khandai sau pra ar new san but kinu ki ba yo i kani ka video subha ban share ki par lok jong pi namar khnang ba kani ka jingdon kam kan poi hak tu ki try ki bala panja pat ya kani ko len kunta kublai sibun nrei ngakar pat na pi sa sien pat ba pin ai ka ti kaman ti ka diang ka jong pi ba pin kershan ya nga da ka ba like share ba subscribe kublai sibun kublai she jarngo